Umentri rangba banrap jaka sarkar jala kasing kong jakatiyo ulai thu baka sarkar kamla banchipun banapai bai ka kai phot kabla IT de ka kin hun tokin halor ka jingsha siat yap uba Chesterfield thank you uba prasun ulai thu bakat kum ki an bar ki kindon ye ka kai phot an hab an ra shwa ka ying dor bar thau an jaka jala kuma jule ka kai phot jaka controller and auditor general uba prasun ulong banakalian jaka sarkar onda kala deban ra ka kai phot ying dor bar kan sapen mi pai ba kadon ke proses kebakaan juga kadon ba menta ba pinsuong ngin ai man ngin make it public ngin ma naman ngin haban le cho apo ka house yap le apo ka assembly kata ka dik inquiry commission ki demand kan ki ba tenrei ngong pi ngap pendep ya ke ka bagi dai ban le berkata kalau kat kum ka guidelines jong ka commission kalau bersistem berhitung ya ke inquiry commission kamu ni hap ban le kalau tik kum ka CAG report hap ban le po ka house then it will be made for public.